Maria yo ikjing ot nagi pat ba nagi khana school ya kajing don ka khardop lum khajana be an hamaurin keneng ba ka KHDC kala IY ye kiriu shimet kinoyalam ka Neutrap Integrated Territorial Organization ke hito ha kajing alam uba don bok takar president kila let banya kendo yo ba Tony Winston lingdo EM trade bat yo ba syambor lang rinja CEM uba pet ya katanat forest ban ujor halor kajing don kani ka khardop lum khajana be an Hadin kajing kendo begini kibor ke KHDC obat don bok tekar ulai thu akila pathai khubor bau CM ula kular ban penkut no kajing IY kini kardop naduk mentahi kesengi. Ya kata ka kardop bala penyeng de KHDC en pet en kemi no de kinong tre jong ka council na katanat forest. Lawan ban renlang bangi ban sim ni ko coverage. Te mentah sengi ni na kalian jong ka hito seng kemi rengkat jong ka mur connect circle. Ni lawan ni mut ban kenduk yu EM ho be dai pat ka trade ta hendrai ndelak poy hanne la ong ba kani kam ka mat adien bengi la ya keren kadai ba CM tengi la kenduk ba syambor halor ka tu ka jingja ka ba menen pok murang keneng la hi ba kadon ka jing lum bi an san hajar na ki kali ba kit ya uranga na ka liang jong ka tanat forest te niwan ban pan ni jing chai na ka liang CM pula ai juga jing pensai ba hadin katu jingja usi yam nak kalian bajongki kila pengkut no ya ka list ane ya ka jing IY sheki reushmet the bit effective from today nadu menta kasni ke kat tang ya ka forest ma ide ban long specific ndai ki we kila stock ni kita ya ka forest si nadu menta kasni la shin ti no ka this council kan pe hi kan kemi ya kitu kidai ki bashimlis kat kum ka jing yo nomar ki la ong sai ba kitu kim de ki staff ka jongka dis council te ni la ong ru lada ja ba ki don ki staff ki ba don ki lang tu kidai ban pinstam pat jing sha ngi la wan da ka we ka mat ki ba ni mut ban ong ba de ban pendu na ya katu ka tandar immediately te hendrai ka ba stona ka mars poi swa ba ni kil adu menta ka sini kina ong ka nadu lai poi tere ka ba menen kar kila pun kot senan nadu menta ka sini ken pet ka ni ka KHDC ling ba kan ka first check so thu ba kan pet jaga ka oh nomor kide ki private lisi ni na kalian jong paseng hi ngin se shong perkat bat ho ni la ong ye ka la IT ru ba na kalian jong kan tus konsel kan le te ko betinge ye ki te ngi di he jing start juga dus konsel nomor ki don ki an ki rule ki norms hapor ki tep tandar ki ong kuno ye ki bat in budien bat kan sapoi ru kan ne ba hadu ba ni haban budien ba ni haban IFIR nomor ba ka jingle jong gitu ki breu ki belum pisang tu kede hadien ke jing ujor ni ki pat ba ni ki khana school na ki bo one class ni bat khamtam na gitu ki bo one bala beling ong gumta dangshen ki khana school ki ba police ni pilatip ki hangni bo bon ki ba nongkon na po thain bo pher khamtam na ki rural area na ne thain nongkon dong ki ket nga bo pli ar lai berni tang ban yo namar ba mla ban afwat ya kata mla ban tiket ya ka gas ten rei kumi tu rahap saban seu khajana to kolong ka ba pengthang sisa but sakawai ru teng de kiket de kitu kilentang ki bala bit cement ki ban snai si yang ban sna pilar kumi kitu ki fine te teto ya ka bala dep mla le ban le issue an rengi smoke men pat ba ka forest nang ba ke HDC kala shimti hi UCM hi bahet tengin pek ngop bat nginum sengap hiru bat ngin yai budin bat ngin budin je kani hatu la da ka ba pek ke HDC kala ne man ke la kam yo kidang don shoot yang kilang yong no department tenga kermen bat nga ajing ro UCM ba shim bud ye kani da ka ba pendu no ye ka je kani sang bro ki ko pres le tang tu andre habaro ka upot usam ba pek ka HDC tang kata hina kalian ko jungi ni ai play bat na kalian jong kaseng hi kan budin ya bro khoi ki tol get check get ki bada don po khasi hil bat po jente hil su kunju